Ka jersey number 7 kadai ka jersey ka pau pha hagine gisngi ki bamenta. Nama ria ka jersey number 7 la phong da urang ele kai football bakan sai ki perthei u Cristiano Ronaldo. Henry ha India bunna ki riu cricket ki phong ya ka jersey number 7 omba ki bot ya Ronaldo Henry namar bala phong da urang ele kai cricket bakan sai ka perthei u Dhoni. Teha ka video ngine page lengkot ka khana shpang ka Jingiaid Lynti jong MS Dhoni ha ka jingle kai cricket. Lakhayo MS Dhoni dei ha ka nyau tarik umnai July jong snem khat khandai spa prapuwei anong ba ranchi jong ka jella Bihar Henry menta pat ya ka nong ba ranchi latip kum ka nong ba jong ka Jharkhand namar ka Jharkhand kaliyo ya ka state Bapura house name Arhajar ka kerteng Bapura jong Dhoni ka dei Mahendra Singh Dhoni ha ka jing shisha ka jajong u ka dei Dhoni Henry namar ka jing bakla ha ka school certificate kala kala shaka Dhoni Dhoni ula pule hadu ka kerdan Bcom Henry ula sange no ban pendep ya ka jing pule Bcom jong u namaro kwa ban pen urlong ya ka jing post new jong u ban long player cricket bakan sai bat ka bas ngeu tenat ulala shisha ban pen urlong ya ka jing post new ka jong u ka jing ya Lynti jong Mahendra Singh Dhoni ha ka jing le kai cricket kalong ka ba compare na ki wei pat ki rang le kai cricket namaro Dhoni u khamdon sap ha ka jing le kai football kum u goalkeeper namar ha ka por bo dang kham khna uju sneu tenat banile kai football kum u goalkeeper Henry dei ha ka wei kasni u coach Keshav Banerjee ulagantu yo Dhoni banile kai cricket kum u wicket keeper badnadu kane ka por u Dhoni ulas dang banile kai cricket kum u wicket keeper u Dhoni ulas dang banile kai na ka common cricket club kum u wicket keeper house name khat khandai spa khandai pheusan bar house name khat khandai spa khandai pheupra bat kumju ru ele kai na ka Central Coalfield Limited house name khat khandai spa khandai pheupra balayarap ya kane ka club ban kiu kerdan kham shalor namar ka jingla ajung u banile kai bha ban bating bar house name khat khandai spa khandai pheupra khandai ulio ban mi khmat na ka Bihar under 19 bar ha ka samoy khat khandai spa khandai Arhajar ulio ban mi khmat nengkong ha ka jingle kai Ranji Trophy Persia ika Assam badai house name Arhajar sau ula syajit ban mi khmat na ka India aga jingle kai Persia ika Zimbabwe bad kari Kenya ka jing slam jong Dhoni ban yo yele kai na ka senior team jong kari India kadai na mar bau day wicket keeper badhagi ni gisnam Arhajar hadu Arhajar lai Rahul Dravid Parthi Patel badu Dinesh Karthik kidai ki wicket keeper jong ka India senior team badai lembaga jingla ajung u banile kai bha na ka India Dhoni ula syajit ban long kum u wicket keeper ya ka India senior team badai hau munai December jong snem Arhajar sau Dhoni ula syajit ban mi khmat na ka senior team jong kari India aga jingle kai Persia ika Bangladesh Henry ka bas ngeu si pat aga ne jingle kai ban nengkong jong u na ka senior team jong kari India u klemla ban kamai wa tang shiron ru namar bau run out badai aga jingle kai international ka basan ulala banile kai bha kha ka bau lala ban kamai hadu shispa sau phupra runs bara aga jingle kai Persia ika Sri Lanka hau munai Oktober November MS Dhoni ulala ban kamai hadu shispa pra phulai runs barlo yarap ya kari India bakan job ya kani ka jingle kai bad kani ka deiru ka highest score jong Dhoni bala thauru ya ka record kum wicket keeper ubanengkong jong kari India ban kamai hadu kanne badnadu usnam Arhajar san Dhoni ulalong regular player naga India senior team bad Dhoni ulayo ru banile kai test nengkong Persia eka Sri Lanka badala ban kamai tang lai pheu runs badai haga jingle kai test Persia eka Pakistan ulala ban kamai eka century banengkong haga jingle kai test badlo yo ru banile kai nengkong haga jingle kai T20 Persia eka South Africa house name Archan Riu Dhoni ula syajit ban long kum vice captain ka India haga jingle kai ODI dai house name Arhajar Nyau badai ho bunai September jong name Arhajar Nyau Dhoni ula syajit ban long captain jong kari India ban lam kmat ya ka kenhun haga jingle kai T20 World Cup badlala aru ban wanra burom ya kari India haga baulala ban ya lam ya ka kenhun ban yora ya ka World Cup T20 ka banengkong hadin ka World Cup T20 ka jingpau nam jong MS Dhoni kumurang ile kai bat tibet ban chit bat kumjuru wicket keeper kala sapriang shakleng saudong ka perthei Badahadin Sausnem kata Hausnem Arhajar Khatwei Mahendra Singh Dhoni ulala ban ya lam kmat biang ya ka kenhun India kum captain baniora ya ka jingle kai ODI World Cup badai mau balatip penjob haka final
Persia ika Sri Lanka haga bau lala ban kamai hadu khandai phuwei runs haga nika final bada house nam arajar khatlai udhoni ulaya lambiang yaga India bani ora ika ICC Champion Trophy baleng bagani ke Jingiaid ya ke Champion Trophy ula kelalong ku captain banengkong bani ora ya baro lai teliki ICC Trophy limited over baduderu wicket keeper banengkong ban kenjo hadu shispa teliki stamping na baro ki wicket keeper haga jingile kai international UMS Dhoni ula sangi no na jingile kai test house nam arjar khatsau Persia ika Australia balala ban kamai hadu 1000 praspa nyau penriu runs nagi shispa sau ining badagasni independent jong kari India kata khat santrik menai Ogos jong snem arhajar arpeu Mahendra Singh Dhoni ulapen mena bon song thaino na baro ki jingle kai international nalor ka jingla ajung u banile kai ha ha jingle kai international udhoni ulala aru banilam yaga kenhun Chennai Super King kumu captain bani ora hadu sansin yaga nam ladu jong ka Indian Premier League ban kumjuru ulaya lam yaga CSK bani ora Arsen yaga Champion League T20 kani ga jing paunam jong Dhoni ha jingle kai cricket kala khtik ru yaga nongsna film kari India ban sna film shapang ga jing im ga jong u bat ka wei ga film ga blashna shapang ga jing im jong u ka bagar teng ka MS Dhoni the untold story bat kani ga film ga kamai hadu arspa khatsan pon sau prakulur namar ga jingla ajung u banile kai bha Mahendra Singh Dhoni ulayo priang ru yaga khel ratna award Padma Shri Award Padma Bhushan Award barula syapan kup buram ru kumu lieutenant colonel parachute regiment of India Territorial Army adu baulo syong thaino naga jingla kai cricket international Dhoni ulala ban kamai hadu shikewa jar news pa nyau phulai ron saga jingla kai ODI haga jingla kai T20 ulala ban kamai hadu syeh jar news pa khat nyau ron barang jingla kai test ulala ban kamai hadu 1000 pras pa nyau phunru ron barulayo adu shispa khandai pheu san teliki stamping bar udang bad yaga record yaga most stamping haka jingle kai international